Hautrai Jesu Christ haka kam jangke apostol piosno kawai ka jingcia kabapella ngila manong ka kampella namar kinong penyai jangka Sanhedrin kila paset byndi yaki apostol u Petrus namar ba uyala ya ka kubar ba ukran syapang u Jesu Nazareth u balashaya hynrei ulami pat na kibaya kane ka sur kane ka jingalap kala pintut ya bunngud kibadan benda ban penyap ya Jesu namar bale kadba kibriu ki yosno syapang ka jimmi pa jong u Jesu Nazareth kila kam ngit kila kam kongu baki kelalong kinong bur jongu Chris baki ong karukam batimai ka jingim batimai bat ka lindi batimai kane kalong ka jingkot jongita ki brio balabud yaw Jesus Chris namar hadu kata kapor ki brio kim shimlayomad ne kim shimlayosno syapang kum kene ka jingjia kibriu kimipat na kibaya judon ka jingjia kumne minno ha ka jingim chonki te ka kalalong ka rukam batimai bat ka jingim batimai na marba ya utau balaya ula mipat na kibaya badulawan pau habun mut bad minda kita ki apostol ki balating biji kibriu kilastang balong ki baslur namar ka ne ka daw ki mudban kila setno yawu Petrus haka byndi minta kaya kabala jia ya ki tala kaba ki pindon kampan pindait ya ka kerdop kaladon hando kalampli hynrei ki briu napo kila mi shabar kane kalaban long magic kumba ongbon ki briu tenteng lada pipeit ya ka magic haka TV pila banyoi kibriu ki khang haka we ka sunduk nangda haka jimpela jong kibriu baro unyang habar bat ki tala la khang ru don hang dobe chabiru la prajingai haka ne ka dur ken kibriu bapet kamdam me ya ki sipai ki bala khang skap ba yawu Petrus haka byndi kilalingo haba ki pet hapo byndi u Petrus umdon katalaru lakans bak hynrei ulayang habar haka temple bad baru kibriu kilas ngopala bad kane kalongka jingle kampala jongo pala mano balawan banyarap u Petrus bade u angel jongo Petrus angel nongya da jongo Petrus ulawan banyai sinran yawu badula pelait no yawu naka byndi balakang sbak daka kerdok kabakin haba ngidon ke jingi du Chris haba ngidon ke jingshania telan yaw Jesu kabor jongu kastang bantrikam hapo jongi halo jongi bad kane ka jingjia kahikai shai kadaringi omdon kano kabor bala ban pindut yangi ne kanglat yangi na kaban yalap ya ka kubor baba na do bastang jonga porte na do bastang jonga jingwan jonga Jesu hadu kane ka kirlik ma don bon gi bru ki persyang ban kang bad pinting ya ki bru ba yalap ya ka tin utrai lesa don bon ki bru ki layap namar ka tin utrai namar ka jingyalap ya ka kubor baba hynrei ka kubor baba kadang priang kerleng namaru Jesu unung ino marwe yano badon ka jingid habu u Jesu unum sya yano baniap kalam ka jingaye ka jingyara bad ka jinggar ko jongu kane kalam ka jingi kai kabang yosno na ka kam jongi apostol yau Petrus u Jesu ula pelait im lembaki angel kibawan yara ngi baro ngi don ki angel ngi baro ngi yad ringkat bado angel ladang ilong ki bariu balai
ladangi long ki ba kongo ya utrai uta u angel jongi un wanyarap yangi hake jingshito lada pelongi kinna bar yubale what hake exam jumpi hak hapadeng babon ki jinge jumpi u angel utrai un sawan banyarap yapi what man to ya ki exam jumpiru kumba yarap ya Petrus u angel utrai un sawan banyarap yapi hainga sem jumpi haba pedon ke no ke jinge hake jingem jumpi lada pilom bayaine badu Jesu bad bayid ya u angel jumpi un sawan yarap yapi hake jinge babon jai but what lada pia kendo jinge u angel un sayang rangkat batpi kane ka benda jonga jimpule ka hikai yangiru ban id ya u angel jongi ban duai hau angel jongi but ka penken mau yangiru syapang u angel nongyada jongi vai pa ivai bakloi ben yarap yangi ban pelait im yangi padha ka gospel minta kasni ka jing patai kai ka dam penshai shushu yangi ka donru ya ga jimma ya ki buriu bam ngeit ya Jesu ka donru ya ga jimma haki buriu bam kongu ya Jesu ladangi id ya ubale bad ngi pediang ya Jesu bad ngi ngeit ha Jesu ngin salai lui bad ngin sayo ya ga jinga e jonga jingim bam chik ladangim tre ban id ya Jesu ladangim tre ban kongu ya Jesu ladangi jid ban im ha ka pop ka jimma ka long ka don ga jingjon ka don ga jingjon ka don ga jimpenrem te ban light na ga jimpenrem ban light na ga bor jong ga jingdum ban light na ga pop ban light na ga jimlin basuniu ngi don kam ban mane shirhem ya Jesu ban kongu ya Jesu hangne ka jimpule ka gospel ka kadau hangi shapanga jimma naga benta ki brio bam kongu ya utrai bajid barabor ban imha ka pop ba it ya ga jingdum ban ya ga jingshai ka jimma kalong kin poisha dujo ka ktino ble ka kadau hangiru shapanga jingdon jang jongka dujo ya kito ki bam ngeit ya kito ki bakendai ti ga jingshai ki bala it ya ka jingdum kila shap penrem da upale jingsha penrem hangne kalong ka jing pinshitam haka dujok tingi haban sotu ladangi kongu ya Jesu ladangi ya de gelindi jongu ladangi pidiang ya rukam temaya ka jingem jongi ni light na ka dujok bangin yo ya ka bene ladangim tre ngin sangop haka dujok nama ka pop ka yalam yangi shaka jingjol te kai ka bangide ben rai ngide ben rai bad ngide ben trang ban im barabor haga jingkuid kabha ban im haga jingkuid kabha ban im haga balait nagi pop baro nagi jingchai tu nagi jingtolot nagi jingauria ka jimrai baru ki kam suniu ban yo ya ka jingerku nautrai tongin duai haga ne ka yukerish bakuid ba ngin yo jingeda na u angel jongi ban light nagi pop ban light nagi jing suniu barabor ngitrang ya ka jimpenim ya ka jingim bam chuko Jesu ba ye ngis ngongu yeme naga benda ka jinge jame ya da sumar yangi bangin ya ka rukam temai ha ka jingim jame ka jingim batimai ha ka jingim jame ha ka ba ino ya ki kam jonga jingdu pelait yangi naga jimpenrem pelait yangi naga jimpenjat bangin long shishaki kun jonga bane enyaro ya utrai Jesus Christ